Kane ka kanhun kam ju pep ban penlengo yanga ong u Lionel Scaloni u head coach jongka Argentina pat airu ka jing yarok ka bakrau yaki nong Christian halor ka jing job jongka Argentina u Martinez ulong ngaladep ong bangan sawan sepok madan pat ban penjob ya ka jing yalekai u Roni ula keno badai ka jing bakla jong u Thomas Tuchel kabala penlong ya ka England bakan rem. Ka jing yalekai ha Atlanta Stadium ha USA ka Argentina kala penlimno ya ka England ha ka World Cup semifinal arajar punriu ha ka kelas step sem ladon ka jing ya tep gol ka pa Markeliang henrei tang ha ka minit ka ba Sanpusan ha ka bau Anthony Gordon u player jongka England ulayo pan tep sigul pat hap deng ka jing ya kun ka ba krau ha ka minit ka ba Prapusan ha suwa ban kunno ka full time ka Argentina kalayo pan penpai sigul lengba jong u Fernandes kat ba haka extra time kata haka khandai peu minit plus r u Martinez ulayo pan tap sa sigul lengba ka jing assist jong u Lionel Messi haga ba menta u Messi ulayo si peu teligi assist pat u bala klalong kum u player u bayo buntam ki assist haki World Cup knockout stage bat menega step ke Argentina kalayo pan Korea ka namjob daar lawei Persia ya ka England Lionel Scaloni u head coach jongka Argentina ulaong pakane ka kenhun kam jupep pan penlengo yanga takaba ulaong ru bakine ki rangilekai jongka Argentina kilong kipa pla hadu kata pat ulaong ru pakalong kaba pat kaba juat ban pensautu pat pensai syakibriu ya ka kaba kilale hap deng madan ulaong yakine ki kentin namar kacing tap palat kacing kemen hakaba kumba barok ki jusaki yakane baka Argentina habaroki match kaju shalit hapas tang jongka kim katba haki minit kiba khadu ka Argentina badum bedan kapan pai kela hadu bakan dalit bat penkut sendon ka kim nang ta ulaong susu bang ngilong kiba kerpang pat habang iong kumta omdei bangi kerej henrei ula ai ka jing yaro syaki pajba nong Christian yaga Argentina takine ki kentin kinong Christian kilong kinong siuspa pat kibala penpoi yang i syaka jing job bat kine ki kentin jong u Lionel Scaloni kilong syaki kentin kiba penum ya ka donut jong kinong Christian haga ba om ju don coach ki coach kiban ai ga jingero pat ka nam saki pajba nong Christian haba kiyo ban Korea ga jingjob kat ba u Martinez ubadei u rang tep gol jongka Argentina ulaong kine ki baro kilong ki ba pla hadu kata ngala po sniu ya kane pat ulaong bangalayat tu ha u Alex pangan sayo tep gol kumjuru ha u Facundo pangan sawan mi syamadan pan tep gol pat pan penjob ya ka jing yelekai ka jing kenta jong uruni ya u Thomas u coach jongka England kadei namar ba hadin ba u Anthony Gordon ulayo pan tabika gol haka minit ka ba Sanpusan pat haka minit ka ba nyobuar ula seino ya u pat ula bubu jeli da u Konsa ubadei u defender nang ta haka minit ka ba Prapuar ula sei biang yaki wei pat gi midfielder pat ula pak bujeli biang dagi defender uroni ula kenta tinge halor kane bakane ka jingle jong ukuj ka penrit mensim yaki rang yelekai pantur sakmat pan tep gol ula penrap ru daga boong ba pan Superman ya ka jingjob pat ban su up defense tang haka area lajong kalong ka ba up jingma pat kadai gane kepala yalam syaga jing remno jong ka England ong uroni urang ilekai barim jong ka England ka jing terang jong ka Argentina menta kalong ban job ya ka final World Cup hadu sausin kenti ha ka bakala job Persia ya ka Netherlands haus nem khatkan spa nyebu pra
Pada usnam katkan pa Prabon riu kala job Persia ia ka Germany. Kat bah usnam arajar puar kala job Persia ia ka France. Pad lada jia ka Argentina kan ra ia ka final World Cup menta. Ka Argentina kan salong kari ka balai. Pan yukur ya kanam job haka FIFA World Cup pan ban Arsen kenti hadin jongka Brazil pat ka Italy.